Kublai epi barok ki barlok sa Sien nga pres nga pa epi cha kani ka video lang ba uni channel upang iyo ban ya kando na kapor sa kapor te menta ha kani ka video kan long ro ka video ka bakar pang na ka panta jong pi ki parlok rawon ki paju sungo tunat pandele chimbata ha ka chiki ka khwaidohkha prepare ha kani ka jala jungi te sloba share lem chaki parlok jong pi kanang ba makiru kitip ya kani ka chiki ka khwaidohkha te tong ni pek bat ngap kat kumna kani ka notice ha ai bat manu lap long ya ka kanang bagi sang to shai ba ha bai dai bat ki price ro ka fishing competition ne ka chiki ka khwaidohkha bala panyai na itrai pung harangkat bat ki parlok ka chaka ha hen new mer Pasyih West Jaintia hill ha kapung jong uma ha phi nong tru ka tarik pan khwai kan long ha ka ato kondai tarik nai bah new jar pan riu kata kapor stang nado kandai sidang men step hado lai baje jan met kat ba kator tiket ha katai kasngi kan long hen new spa shirum yang uwai khwai kat ba ki price banangkong unyo lak tangka uba silak uba lai silak uba sao silak uba san silak uba handriu silak uba henneu silak uba pra silak uba kandai silak bat uba sipau pau hajar kini kide ki sipau tli ha ki kardan jong ki price te na lot tangta kin yoro saya ka consolation price kidan hado kumba lai pau tli ha kador hajar marway te na lor ki dohkha rim on the dohkha thmai sakat kuntal ha ka pau tarik nai bahan new hajar konriu ha ka por man step khatway baje Sien baladap ki price kirawon kimdon hok banthau jing kulmar pandi tiket lupa nado ka pau pra tarik nai bahan new hajar konriu ha ka por sipau baje man step phila ro ban bu jaka ta udeng ne da usej ha kapor step jong ka pra tarik nai bahan new hajar konriu bat on ailat tang sikenta haden baladap de yaki tiket ki kendon kilong thik kum bachulong sha ki pat ki jing ya ka khwaidohkha bat on ban khwai ro ha baro san tali ki pung ha ka tai kasngi te na lor no tang ni ro saya ka lokidro ha ka tai kasngi ki price kilong kumni uban nyngkong unyo lak tangka uba silak uba alai silak uba sao lai pau hajar bat uba san pau hajar kador jong kani ki tiket kan long spa tiket san spa penyo lai tiket te parlok kan notice kala poi sakabakut ngangit pelas ngothok shai habai dai bat ki price pat ro ki jing penyai ha katai ki jing ka khwaidohkha te dan da preng jang pi ki parlok rawon ki bambar shai ki bakwa pantip nya pila panchim ya ki ni ki number padon hatrai jong kan kan notice nang ba pil ngothok shai habai dai bat kita ki jing tip jong pi te tang kata kuble sipon